Hakerte pa berkun man se makuit. Amen. Mentakasngi in pusan alor ka jingpule na ka gospel kat kum Lukas kalong ko ba arpulai kot arpun riu hadu lai puwei. Kilaya lam no ya Jisu. Kat ba kidang lej. Kile kendu ya wei briu uba kerteng u Simon na kirini. Uba dangwan pai na bri. Kila bat ya u ya tenrong ha u ya kading pena ban ba na din jong Jisu. U pait ba belin ulabut ya Jisu. Hapdeng jengki adon kato kenengut ki kentei ki nyar bat yam briu na kabenta jong u. Jisu ula pai seki bat ula ong ukun kentei Jerusalem. Wad yayam na marjonga. Henrei na kapantai la de bat kikun la jong. Na baki sngi kin poi haba ki briu kin ong. Dan bok ki balengki. Kentei ki bom syem kha bat ki bom syem ai buin. Hakata kasi hakata kapor ki briu kin ya ong hakilum ba. To hap halor jengi. Bat hakilum red to tap yengi. Na balada le kumne ya uding im. Ayu kan long ya uding yap. Ka gospel jong try. Ka cingero ya mego Chris. Kato ka nikimat na ka negejing pule kum kecing puson. Kat bau Jisu uladang yaj haklenti syaulum Kalbari. Bat kaba artat ya kading pena. Bat syua kata kipaju kilaya perta jam sya upilatus. Ba unrai pendrem bat ba rai ban yap u Jisu. Bat kilapan penban da u Barabas ban penlait. Ubreu ya uba la syakem ban syaset koidi. Namar ba ulang unong pen kiwen bat udeiru unong pen yabreu. Ladon ki kentei kiba buat ya yam kiba lenyar na kabenta u Jisu. Nang ta ngiau ya kajing ong jong Jisu. Hakini ki kentei. Wat yam na marjonga. Henrei na kapantai la de bat ki kun la jong. Nang ta uong. Lada ki le kumne ya uding im. Ayu kan long ya uding yap. Kini kimat to ai bikin pen puson yengi. Hakajing im pakajing yai denti jong kamaria tesoti rengka pada Jisu. Nadu ba u Jisu udang rit kamaria kelari kala sumar kum kakeme. Hakapor badang don u Joseph u ya pedlang patka an penhe pensan hakaliang kamet pat hakaliang jong kejing adei bat ubleiru kum ubreu pala ya jing hikai naki baro arngut. Kamaria ha kejing yai lenti jong kejing im jong Jisu. Kala don rengkat. Kala yai ha kalenti im jing im rengkat bat kejing sisya. Kaklem kenrandin na kajing sisya. Hande kayai ne borobor haka. Pakai kata kajing sisya. Kata kajing sisya kalong ba yau Jisu la ai haka. U Jisu ya uba la pta da u. Angel Gabriel haka pa udai ukun jong uba hakli tam. Henrei ulawan long breu leng bai jongka
pat ka kala pediang ya ka pat kala ong ngalong ka sekeri utrai to kalong hanga kat kum ka tin chong me Hoit ha kini kijing pule kini kidikot kibang idang sudah pule omdani chapang ka Maria Henry kumong ha kaktin pareng it is implied mut lasing thu ba ka don ringkat ha kane ka jing yai lenti jong Jisu haba ulai sha le ben ha ningkong ha ki para jat la jong but kane ka jing yai pan sha sa nar phna ha ki gentil ha ki sipai gentil ka Maria klempep ha kane ka jing yai lenti kalong ka breu ka badap da ka jing pai do not ban yu I kat ya la ujong kun pa usha kren ben sha ben tiu sha kenjat sha sempat la don bor la ulai sha pen phong da kapan singat ha ka kle ka jong u ki badung ye ka kle ka Maria ka yu I ya kine ki ai baro handai kam siam la kan randin re ha ka ne ki jing yat lenti jong ka yai ne kane ke de kenuksa ka bangi baro iwe pe iwe de ban put la dei long keme ne long kpa ne ki samla wat ki khna ki ba la sedang ke samla ru ka Maria ka buat top bat ka yat ka buat ya Jisu ka ba udang yat ya kane klenti ka ba sitom sadu papoi halum Calvary pat ka sakhi ya kata ka jing sha le ben jong Jisu pat shua ba un khladru halor ka ding phna ke ei ka ba maka ka yu I ya ka ba ki ni ki sipai ki le yo Jisu nang ta ki Pharisee ki paju ki bam sutanat ye jing ikai jong Jisu ke ei ka ba ki kren hakijing im jong ka Maria nadu bau Jisu dang rit hadu kane ka por jong ka jing yap jong u ka Maria ka long ka bayai ne kane ka long ka nuksa sisha ban yai ne ka jing im jong I hau Jisu wat la da ka long ka pasitam par habangi bot sisha yo Jisu ka jing im jong I kam long ka basuk ka man sim ka la ban kemen Henry naki wei ngin omyo jing suk ngin don ka jing sha le ben lesing ngidon ru ka jing suk kata ka de jing khu jong ble la dang yo Henry ngide ban yai ne de ka Maria rengkap o Jisu ki lapen I hangi ya ka nuksa ban long ki bayai ne ten mar kata konmen ko para la ha ne hasuk la hasitom ne la hakasngau bha la hakapang ne hakakot bat u Jisu ngin om slaim kon men ko para tengin long kiba yai ne namar ba u Jisu hi daka ktin ka sintur jong u hi u ong bakabuskit berkabainong kadai yakitu kibayai ne to kemaria tu suti kan ya rapengi banlong kibayai ne en yoro yo try Jesu Christ jinom la jinom amen ha kristen kupa berkun man sem bakut amen